khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Palat spah ngut ki paidbah kiba kynthup ïa ki nongïalam seng bhalang bapher bapher, ki nongñiah kali kamai tourist, lem bad ki bahaïing hasem jong ki arngut ki lanot kiba kynthup ïa u Full Moon Kharsahnoh bad u Damehipaya Papeng, ki la mih paidbah sha surok ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban set patok shi jingim lane ban shu sdien phasi noh shisyndon ïa u I Love You bad ïa ka kynhun jong u. Ïa kane ka jingïaid paidbah ba la sdang na Ïawmusiang Jowai haduh Lad College, la khot pynlong da ka All Jaintia Commercial Vehicle Association ha ka sngi Palei, ka 1 tarik u Nailur 2022. Ki nongïashim bynta ha kane ka jingïaid paidbah ki la rah ïa ki placard bad ki banner kiba dawa ïa ka hok na ka bynta ki arngut ki lanot ba lui lui kiba shah pynïap dusmon ha ka por ba ki dang leit kamai jakpoh. Ki runar kiba don kti ban pynïap dusmon ïa u Bah Full Moon Kharsahnoh bad ïa u Bah Damehipaya Papeng ki long u I Love You Talang, u Ramesh Dkhar, u Telmi, u Bor Pyrtuh bad u Sampher Ksu. Hadien ba la kut ka jingïaid paidbah, la bteng da ka jingïalang paidbah ha Lad College, kaba ki nongïalam jong ki seng bhalang, ki nongïalam ka Synjuk ki Waheh Shnong, ryngkat ki bahaïing hasem, ki la shim bynta bad ai jingkren. Kumno leh ïa ki nongpynïap baroh? Ngi dawa! Ngi dawa! Ngi dawa! Im slem! Im slem! Im slem! Pdiang kum ïa kane ka jingjia, ïa kine ki thrang snam kiba la nud ban dkhat jubor ïa ki mynsiem kiba kordor, kiba mih na la ki jong ki ïing ki sem ba kin leit ban kamai ïa ka hok ka jong ki. Hynrei ki nongshun ki nud ban dkhat jubor ïa ka jingim ka jong ki. Ngi wan ha kane ka sngi ban pynlong ïa kane ka rally ka long na ka bynta kaba ngi kum ka ïing ka sem ngi sngewkhia, kum ka shnong ka thaw, kum ki paralok ki parajor, ki kha ki man, ki lok ki jor kiba la wan na jngai bad na jan ha kane meeting. Nga sngew ba ngan ai khublei ïa phi ruh ba phi la ïa wan lang ha kane ka por ban ïa don bynta lem bad ngi kum ka ïing ka sem jong u Full Moon Lied Kharsahnoh bad u Damehi Papeng, uba la wan, kiba la duh noh ïa ka jingim jong ki ha ka jingdkhat jubor jong ki riewbymman ha kine ki bnai kiba la leit shadien. Ha kane ka por nga kum u kñi jong une u Lied Full Moon Kharsahnoh, nga ïeng ha kane ka step ban demand ïa ka bor jong ka aiñ bad ba kine ki briew, ngi kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ ba lada ki la ïoh ban kem ïa kine ki briew, kumba ngi la ïohsngew ïa ka sur na kiba bun kiba wan ha kane ka rally, ha kane ka step kaba mynta, ka sur kaba mih, ka majority kaba kham bun ka long ba ïa kum kine ki briew kiba dkhat jubor ïa ka jingim jong ki mynsiem kordor, ma ki ruh ki don hok ban ïoh ïa ka sdien phasi. Phi ïa mynjur ne em ïa kata? Phi ïa mynjur ne em ban sdien phasi? Ba kum ïa kine ki jait briew ki dei ban rat tyngkhong na ka imlang ka sahlang, na ka shnong ka thaw, na ka ri bad na ka jaitbynriew. Lada kine ki briew ki dang ïai im, ngan ïathuh ïa phi, kan pynshong smiej, kan pynshong syier ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka leit ka wan ka jong ngi. Nga ngan ïathuh ïa phi, nga ong nga sngewsyier ba ngan leit jingleit mynta. Lada nga mih na shnong ban leit sha Shillong, wat ba ngan kiew kane na Ummulong nga la tieng. Lada kine ki briew ki dang don, Ka mut ka jingsngewsih kaba shyrkhei. Te namar kata kane ka por ka demand ka long ba ka aiñ, ka bor jong ka aiñ, ba kum ïa kine ki jaitbynriew ki dei ban pyndam, ban pynduh jait ïa ki. Kin ym lah kum kine ki jaitbynriew ba kin don ha ka society, ha ka imlang ka sahlang. Phi ïa mynjur ne em? Ba kum kine ki jaitbynriew kim dei ban don ha ka imlang ka sahlang, ki dei ban rat dyngkhong ïa ki naduh tyllong. Bad ban rat dyngkhong ïa ki ka long tang da kaba sdien phasi. Lada set ïa ki shi junom hapoh top ruh, lehse ka lah kan don ka por ba kin ïoh ïa ka bail ne ïa ka bah jamin. Ba lada don kiba kum kita ruh, lehse lada ka bor jong ka aiñ kim suicide ïa kine ki briew, kim sdien phasi ïa ki. Kaba ngi demand ha kane ka step, kum ka ïing ka sem, kum ka jait ka khong Kharsohnoh, bad ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei, kum ka shnong ka thaw, ngi demand, ngi hukum ha kane ka por ka long ban set patok shi jingim. Shi jingim set patok ïa kine ki briew. Ba lada uno uno, kano kano ka briew kiba leit ban bah jamin ïa kine, kito ruh ngan ïathuh ïa phi, ki don bynta ha ka jingpynïap briew. Uba bah jamin, uba leit bah jamin, lada ka kmie, lada u kpa, lada ka lok, lada u kñi, lada u pyrsa, lada mano mano, lada ka bor jong ka aiñ, kiba bah jamin, lada u lawyer u ïasaid sakhi lamler kine, uto ruh u la hap ha ka pud jong ka jingpynïap briew. Kata kaba ngi demand ha kane ka step. Pynsngew ha phi ki paidbah khamtam eh sha ka court kaba em burom jong ngi. Ba lyngba ka sorkar kyrpad ïa ka court kaba em burom jong ngi, ha kaba u leh ko ïa i bynta iwa em kam. Skhiat sngewthuh ong ha ka bru, ym em ka hok wa u shu kput ka liang. Ka ktien jong U Blai ong ïa i, u kput toh ka jong U Blai, ym toh ka jong nga u bru. Hynrei ha ka imlang, ha ka imlang ka sahlang em ïa ka law and order. Kaba u pait ïa i bha ïa i miat, kaba u pait ïa i suk ïa i saiñ, kaba u pait ïa i hok man bru long bru. Wan ïa kam kane ka por dei mynsiem iwa sngewkhia. Neibynta ba u ïohi ïa ka imlang ka sahlang kaba shong shngaiñ, kaba em ka jingshong shngaiñ, kaba em ka tieng sosa ha ri la jong, ha ïung la jong, ha ïaw la jong. Haba pait i ïa ki dak ki shin kiwa jia kamwa da dep ha kine ki khajiak sngi. Ïohi ta u mih na ïung pyntieng ka ïa mynsiem jong i. Neibhah kiwa dang wa ong u paralok pynban. Haba pait i ïa ki khubor katkam ka jingpathai khubor ïohi wa pynban da u nongshun. Te neiti daw kawei donhi kaba nga kwah u buh ka jingkyrpad ïa ka court lyngba ka sorkar jong i, kaba sngewbha haba da em i ïa kane ka aiñ, kaba u ïa ka jingpynshitom ïa kine ki bru. Kaba ïa kam kine ki jait bru kiwa buh ïa ka jingkyrpad ïa phi wa ym hoi da lei lei wa pyllait phi ïa ki bru. Lehse lada ym pu ym u ju practice i ha Meghalaya ïa kine wa ngi hang till death. Wa kane wa man ka nuksa kawa bha neibynta jong wa u shngaiñ ka imlang ka sahlang jong i. Neibynta jong kitu ki wi tawan kiwa em jingmut wa u leh ïa kane ka kam ka man kine kiwa da ïohi kiwa shim ïa jingim bru. Ïa u man ka jingtieng ïa u ïohi ïa ka shongsuk shongsaiñ kawa shngaiñ. Kyrpad i ïa ka court wa em burom wa u leh ka ïa bynta ïa ka katkam ka section katkam ka Indian Penal Code ha kawa wa u shim wa ïa ka bynta ïa ka dei wa u sdien phasi noh ïa kine ki bru khnang wa u ïohi ïa ka shongsuk ka shongsaiñ kawa shngaiñ. Wa u ïohi ïa ka khih ka khan ki driver ki jong i. Ïa u ïa ki u kamai u kajih. Ki driver ki jong i ïa u ïa ki u pyndap ïa ka ïung ka sem. Ngam tharai ïa wa kine ki u da shim ïa jingim bru wa u ïa ki wa pyndap da ki ha thaw jong kine ki u da shim ki. Wat tang ïa ki ym ïa ki ym neh tlor tyngpha ki wa u khih. Kine ki ïa ki ïa waroh jia ka jingpynïap jia kine ki ïa ki ïa waroh toh doni daw ka jingtlor tyngpha wa u khih. Doni daw. Kiwa swe wa tung wa khih, pynjia ka wow leh, wow kamai, wow chim ki ïa mynsiem ruh, wow pynman, wow ïoh kamai ki nite. Katba kumta kynmaw lok wa ka spah bym hok, ka spah kawa lum i da ka bym em pynmih umsyep i, buh ka ka jingma kawa kyrwoh. Neite daw khnang wa neini shakhmat iwa kam ini ym jia de arsien. Nga kyrpad da mynsiem iwa sñiawkhia ïa ka kot wa em burom wa ini i jingjia ym hoi de u jia i arsien ha ka longyung ka longsem yong i, ha man la uwi pa uwi u nongshong shnong wa ïoh lait ini i jingjia toh de wow pynduh symbe noh ïa kam kini ki symbe kiwa sih. Kini toh man ko phylla ko wa ktah haduh katte katte i kam ki nongpynlait shnong. Te kini hi pynman ko wa pyrkhat wa i kam ki nongpynlait shnong wa katto katne ni kam un wi lei. Namar kini hi man ko ka challenge. Namar ïoh ba i kam ba ka daw ki san chiphaw snem ïoh ba iwa ha shnong ha thaw em de u shong suk shong saiñ. To hi em kiwa tuh, kiwa lute, kiwa kane bor. Hynrei ha kini ki por kiwa kane em haduh ko chim sndon ïa jingim yong ki bru, ki para shong shnong, ki para doh para snam. Kane hi wanrah ka jingpyrkhat ko i kam nongshong shnong katto kam un leh. Te ïoh ba iwa ka jingjia hapoh shnong poh thaw em de shong suk shong saiñ ka ki daw kiwa ïoh ong ki daw ba toh yong u drugs. Ni bha i toh ka ri Jaintia yong i man ka district ko bun doh ki nongdih drugs. Namar kane toh ka ri Jaintia man ka toh ka top 270 district hapoh ri India. Kini toh kat kam ka survey na Delhi lyngba ka Department yong ka Social Welfare. Uni u tell me, I love you. I love you. Kini toh man ki bru kiwa dih drugs. Ki da hap ki kyrdan. Bym toh dei dukat kute kane bor. Hynrei da man ki kum swi ne u chim ïa jingim. Khnang u ïoh ki pynhun ïa kata ka jingsngewbha yong ka met ka phad yong ki. Te kane nga hani por, chim ïa por, hynrei buh ka jingkyrpad ïa waroh ki nongshong shnong. Naduh ki waheh shnong, ki secretary shnong, ki saiñ bhalang ki pher ki pher ki em lang hani. Wat jan em i ki bidon ki jingmut ko ïa kreh lang i. Ko em i kita ki jingitylli lang. Ko wa ïa kreh i ka bidon i ka buit ka bor. Khnang ïa pynduh ïa kini ki jingsih ko em ha shnong ha thaw.